ni kong ning shop Sashisin na kaliang jungi ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club nang ni na po New Nongstoin West Kasihil ye sengoban ay kublay pi ki pajba jong ne ka jela jong ne ga rikasi jantie jungi kibala jukershan bat kibala juwan ban sakhi ya ka jingi lekai jungi hang ne hapo kamadan football jong ne ka New Nongstoin te nga kumu public secretary jong ne ka senjuk nang ne na po Nongstoin kaba pilate bero ngadai ba kenjai thungni babat kum i public secretary jong ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club Sashisin pediang sumbai pi we ki pajba jong ne snam arhajar arpulai arhajar arpusau e na kaliang jungi ka senjuk nang ne na po Nongstoin ngin sapteng pat sedang biang ya ka jingi lekai tournament football hang ne po Nongstoin kabadai ka tournament ka bahe bah kabangi tibro kabangi laai kata ka keteng ka invitation football tournament not out arhajar arpulai arhajar arpusau kabadai ka tournament kabakot hado khat arlak tengka na kabenta ki jingi lekai football hang ne po Nongstoin te Sashisin ngin shu to ep ba ya mentau snem nila kampen biang susu ya ki klub bat ki tim ki baneshi menta ha kane ka tournament jungi ki klub bat ki tim ki bawan nabar kambun ki bawan nabar nang ne na po jela mikhalia jungi ngin shim tang khandai ki lig tim dang khandai ki lig tim kentup nang ne na po Nongstoin kawai na po Ribhoy district kawai nang te na po nong ba Shalong bat na po Jantie Hill kindon ru kitem ki bawan na Shabar jong kane ka North East jungi kum ka Sikkim ka Manipur na po Assam kendon kawai te ngan supulai kendiat kitem ki ban sawan kide kitem ki baklan baham benikong kinwan na po ka West Bengal baan na po ka Jamshedpur na po Jharkhand kabalay na po Sikkim na po Nagaland Manipur Sonapur nang ne na Shillong Jantie Ribhoy Southwest bat na kanay ka than Nongstoin nang ne na po Nongstoin ngin Shimbek tangiya ka Kit United kabadai ka way ka team kabala pau bat kaba naklan bah hang ne po Nongstoin tes na kaliang jungi ka senjuk ngin sapli perdano ban ngin sedang no ya kane ka tournament football kaman sedang ka Shipo Terik jong mentau benai Naiwing arhajar arpulai kapor bangin sedang kan sedang hakapor Shibaje ka kick up na kapta gi jingi lekai bat kitem ki ban saya shimenta hakte ka snipli ya kane ka tournament jingi kanong hapdeng ka Ribhoy United FC nang thi na po Tem Ribhoy kabadero ka runners up kaba laya ka syarem no ha ka final men house name arjar polai hang ne hi ha tournament polak kanya kun persya ya ka Jamshedpur nang thi na po Jharkhand kane ka Jharkhand kadai ka tim kabalay simenta hapo ka ISL League nang ne na po ri India jungi tengi kemilin tiba ke jingi lekai hakatei ka Shipo Terik kanong ka jingi lekai kabala ban penhun ya ki khamat jempi bat ka penhun wat ya ki do not jempi ki bawan ban sakhi ya katei ka jingi lekai te kan senang bet hakapor Shibaje no pai sngi bat na ka benta ka bai tiket jempi oi pilai iba ka jinglo jingsep mentau snem ka Khambun ngila kham invest Khambun ya ka jinglo jingsep jungi nado kane ka madan ban penbiang nado kini galeri ban syong mapi ki pajba nado ki parking ban wan ke perlok jungi na ki way ki jaka nado ki volunteers nado ki jing penbiang ya bargot nado ki baret adu ki bahe nila kam ban penbiang susu kam tam ki official ngin kam penbiang mentau snem na ka benta ban penyek dek penyek ya ka jingi lekai hakapor ke bay lekai
te mikerman baha katay ka shipo trek kat pratrek baterter kan sayad baha ka jingya lekai bat mikerman bagi pai ba jong kane ka ri lum kasi jaintia jong ka jela mikalia bat nabar jong kane ka jela kinwan masaki ya katay ka shipo trek te ka bai tiket kan ong biang kan long bek shis pa son po tingka na kabenta jumpi bat ya tiket on pli ya ka kanta na do khatway baje men step khatway baje ngan pli ya ka tiket na kabenta bandrung apo madan bat ban pensung ship sisu ya katay ka program ka shipo trek kan donro kalaki dro na kaliang jungi nila pembiang lut ya ke permission hitam na kasinong bat na UDPT Commissioner yang buat kesil nila pembiang ban hak tay kasngi ban pensiunat ban penberia IP kepada kandon kalaki dro ya kalaki dro kabai tiket kanong baik slice pa tengka si tiket malada pishim artli on ken hakador san spa tengka bat ya tiket ngendi na do kapor hinyo si teng men step hangne hapo madan hangne hapo road jong kamadan ngenbu ya ki kantor bandi ya ki tiket jong kalaki dro na kamta kala kidro ngi wer ni kot epi ban yesim benta ha katay ka sngi tiki price kanong kumne da ka baningkong kinyo da ka Belero kadai ka BS3 badang tip top nadong syadong kentubro ikikot kisla ki badang biang lot kabar kinyo da ka pisa silak tingka kabalai laipo hajar tingka kabasau san hajar tingka tikini ki price kanong bek na kamta jong pi perlok di bawan ban saki ya ketika jingi lekai ha ketika sngi palada pikwa ban tet ya gila gidro tang na kabenta gitu ki bomla ban wan pekai ro kamtam kinong sunong jang neka sunong kimla lane kinong terufes lane kinong pila ban wan isi benta ya kala gidro ngendi be tang ha ketika shipo terik bat ngen peni lekai ro haden ka jing kut no ka football jong ka shipo terik community ba kini simenta ha ketika lucky draw kini tunset kemas penkenmau mensyam senam kelayu ya ka winners lane kata ka nongjob jong kane ka tournament sepulak tengka ya ka lamare waj ha kane ka list lane ka fixture yu ya ka lamare bun ki bakli yang ikinong penyat balai ka lamare kamuan te na kaliang jong ikinong penyat bat kitu kinong penyat jong ka lamare mentau senam kila kerpat ya pi ki pajba kinong kersan jong pajba jong ka lamare pi kinong krisyan ba kipan map ya pi ba mentau senam kimla bani simenta na kidaw bom lakyar te ngiro kinong penya jong kaneka new nostan nge kerpat ya pi ba wan snow ye nge pan map ya pi ba kalamare kamla bani simenta mentau senam ngesepek salah sim senam te saisen na kamenta ban pensung shit sisyo ya katay ka program bat kanjad bet ka jarente bat khnang ba ipat ba kinom lenga hakapor bawai sitang lane suaban sedang ngi kinong penyat ngilarai ban wanra daki entertain ban penberia pi kipat ba kum ki jingshat ki jingroi ya ka ba kinong shat bat kinong roi ide ki nong isimenta nang ni napo nong ba nong ston west kasil ki balapau nginwara ki balapau kinwan ki nong shat kiba tibet batibet te kitu kiba kwa banwan petang ka jing shat ro pila banwan te king sawan kinong shat bat ki nong roi batibet te ka bakam setenat kalong ba na kaliang udipti ka dipti komisioner jong ka west kasil un salong ukong san ha ka te ka sngi te ya isaro in sawan ha ka por khat architeng na kaliang jong ni ngilap yang subaha ya kinong tre jong ka DC office na ki department baper banwan ban saki yang te jing yelekai ha ka te ka sngi te ha ka te ka chipotrek deputy commissioner jong ka west kasil un salong ukong san bat kin sadon ro kirang ba jong ka tan banwan ha ka te ka sngi na kaliang jong public secretary bat ha ka teng jong ka senjuk jong ka new nostan sports chalan cultural club ni aware ni court ki we ki pai ba kham tam gitu ki ba et bat ki baju krishan berbor ya ki jing yelekai football hang ne po west kasil hang ne po jela jini wan ban saki ya kita ki jing yelekai football haman kis sisen citayo man laki sniyo he nong stan ngan penyelekai tam sisen citayo kanang ba piro ki pai ba penyo lat banwan te lingba ka jingwan jung pi ngingek ba ki kun samla jong ka ne ka tan bat kinong isimenta na ki we pat ki birthday jong ka ne ka India
ki kun samla chenrang khamtam kin yo nuksa kin yo but kumno ki wei ki jela kumno ki wei ki state kumno ki wei ki ri ki yela kai football van pen ki wela jong ka kam football ka dero ka wei ka kam ka ba la kring bon ye ki ba hang ne hapo jela jungi te sa sen na kliang jongi ka senjuk ni su ban ai kuble pi ki ba i wei pe wei ngin se kendo biang ya batpi haka shipau tarek haka por shibaje hang ne ka ba khadu khadwai ni su ban ai kuble ye pi wei pe wei ke ba pen sa priang ya kan ga khubor pi ngai ai kuble tham ta mi rilum kasi ya imau bena RKN bidi nong sek ngai kuble ye pi bat ngi kerpat thing ya pi ki ba bar subscribe ya kini ki channel Southly khanang ba haman la ki jingela kai football phinyo bat phintep ya ki feature lani ki program jong ka jingela kai football hangne kuble shibun kuble shajarno